Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ban pensuk kimi pa kibelek be la ka kamai jakpo ban pendap ya la ka yeng kasem. Ka kawi ke jingmut village organisation ha ka sengi thok dieng ka khan riu teri unai luar arjar arpuar kala plipat ba ya ka jakari khanlong lani ka krech ha ka snong banyan opo shilong ha ka jing rakhe ke jing dap sisnam ka jongka ya kani ka jakari khonlong la khabri buan do president jongka san snong youth welfare organisation ba Lionel Nong Klau ubla longkum kongsan haringkat ke jing sakhilang jong block development officer ka Meliam Community and Rural Development Block uba Andrew Merthong urang ba snong ka Banyan u Andrew Jala ka Senior Medical Health Officer jong ka Pomlum PHC ka Dr. DPCM ka Nongpet jong ka Shat Jingshai Ansile Secular Institute ka Reverend Sister Liza Jos ka District Mission Manager jong ka National Rural Livelihood Mission Meliam Community and Rural Development Block ka Kong Lajiat Pasayomoj uba W Nongbri Mikmat ya ka office jong ka district social welfare officer ka president jong ka wei ke jingbut village organisation ka kong Agrisha Nongklau bat kiwi de kibala sha khot ngobha ban la ka bok ban la ka rengiu kawai ga jengmut barok langin ya kentiu bat mentah ka singin plino ya ka krech ka bade jong ka BU jong ka banyun bat kum ka jeng pli ya ka krech ka khap yu ribbon biar ni mah tak hepan juga sikli ha sikli ada konstan Terpadu penairing asmo bahaya ia di doktor skin Ibalong doctor in charge of PHC Pomlum. Kepan penairing meeting asmo bahaya Sister Liza Ju. Penairing lambas nong ibalong sa i ya Presiden juga HYC Meliam Circle. Ya ICC jong Meliam Block NRLM miso halan kushin dan manus pada yang senang le urami kiwai dien panikir pat kiwai patlong kemir kisah dan pasis kemah bisa hari ini kong sampai benpa kejing semua ya kamu tahu kini kesini ke bakar pang jongi kum ke village organisation Banyun kawai kejing mut kebang layo sis nem pura minta kesini kan riu tadi ningkong aga jingi ro you play kamu tahu kini kita yo kini kesini ki belanda kesini kedum wadu selam anda minta kesini yo kesini ke pasai yo ikamariam ke barang kenapa mangi baru ki member juga SSG Banyun yo ban le buram minta kesini dia kini kaporu ngadap la kecing so komen hadu kata-kata banyo i kamu tahu kini ki kes ki bangin akhot nak kiseng balang ki balong nak department paper bakin tu mentalang bagi kan ke sini bakum juru ya pi ki BO ki belawan nak keleng ki shlong ban ya snok tilang bat kan ke BO jongi mentah ke sini ke bakar pang du kata-kata cia tu ya pi kendia shwa bangan pedang buram kawai kalong ba mentah ke sini yo sis nem pura ke village organisation Banyun
Niyo ban play ya ka scratch mening la ban play si baje hang te hapo banyun block 1 to ni hap ti makan tiba hakane kapor nakaliang jonga kum ka president jong ka village organization ka we ka jingmun ngapediang ningkong ya i salit i balong chief guest jong ka program ka jongi menta kasni kuble si bonsa ka jingdon jong pi ka ai men sia mengi hakane kasni baro sisni bakham tam bonsian pim jo no yangi man ki program habang ini khot ye pi pim jo kan tat yangi bar kuble si bonsa uble unaya ker khu ye pi man la kasni hakane ka poru ngapriang ngobha i guest of honor i bampat chamdan hakane ka por hendre menne kum ka kada ka buram jong i wala yong ngam dan menta kasni yong asawan si becan miet hendre menne dawan mi hangne hapo hangne ko madan football kata balong inventory kaluki ngapriang subharu ya MLA jongi ibalong i ba Hamlet Doling wala inchimdan hakane ka program hinde la aktien bin sapoi sibet chanmiet kapriang subharu ya MDC jong ka Milliam constituency iba Roni Willing do mairu yong bangabun kampalat insawan sibet chanmiet kapriang subharu ya BDO Isi Andrew Milton ibalong i BDO jong ka Milliam jongi mairu ibon kam yong ngam la ban poi minta mensni ndai insa poi sibet chanmit ngapriang subharu ya ikong lajit ibadai i district mission ngapriang subharu ya ikong lajit ibadai i district mission manager jong ka NRLM kublai sibun kong ya kacingdan lingkat kacompi ngapriang subharu ya ICC lingkat bagi para staff jong i kibadan lang hakane resmi ngapriang subharu ya doctors ibalong i senior officer jong ka Pomlum PSC lingkat bagi staff ki jong i ngapriang subharu ya ibawil nongbri ibala represent naka office DSWO jong ka Shillong ngapriang subharu ya ikong CDPO ibalong i officer jong ka ICDS wala impadan hangniru ngapriang subhai ngapriang subharu ya kinong yalam seng bhalang ibaken thum ya ka seng HYC hinyo trap youth council HANM but HNYF kublai sibun ba kacingkan tingkat kacongpi ni ngop men hadu kata-kata ngapriang subharu ya IOC jong ka Maunga police station la mairi la paktian bi sapoi sibet janmiet berkumjuru ya ki staff ki jong i ngapriang subharu ya ki bangsa ki ringka berki BO jong man la kisnong di bapilawan banyadan ringka lang batni hakane kasni ngapriang subharu ya ki member jong ka Sansnong youth welfare hakane ka poru ngapriang subha ya irang ba snong ibalong ilang ba jong kane kasnong jongi kacingdon jong pi parit hakane ka program ka jongi ka ajing singan bat ka amin sim lu yangi berkumjuru ngapriang subha ya ki member jong ki isi member jong ka snong ngapriang subharu ya pi ki samla snong jongi ki balong ki volunteer hakane kasni ngapriang subharu ya ki staff jong ka Milliam CNRD block. I welcome you, Sister Lisa Jos, in charge of Shachingsha Social Service. We are happy for your presence with us on this beautiful day. Thank you, Sister. Tangkat ni, bless you. Tinga aku bilang chief guest berapa kapan di mentas ni, ya baru invitees. You're
ngai ku blay ya president secretary ki member jong village organization ki bombar bor ki lajuan manban ki lajuan ang po office no manban bong morong bo snong supha hinedon mengkat lem hagani kasni wargi mensi balang kita muan ki tiang yo ngan dan ba bun sin ke program ba punya de BO ngam ju kham dadan mar ka diga ngani kasin ke paningkong ke ba ngadan kat lem barki ka jim mom don ka jonga gam dei ka kam don ko daw de ka daw ka ditang ba ngam don po snong ka jaka tre ke jonga ka long se jingai di bar ke khlash bat ke portrait ke jonga tementa ka singiru ngadong dangwan na jentre non be sini ke por ke ba labu bapo si beji ngade ban poi dengan lapoi kumpa si beji spo ngalapoi sti secret ni ki ong ladap ka kam nanti menta ki hable spo modern sting sedang ya program seperti sini spo modern football jong senang banyak kita kita wi bangan jula modern kalem barkano konom de tang jong ka program jong BO ni ka program jong ki wi par ki program ki padi jong senang ada ki ski o iya ki pa ada ka ski litre ke jong ngam ju kham dadon de nakaliang ke jong kasnong pat la jumi mi pli nakaliang kasnong secretary snong la ni kirang badong ni ki member jong kasnong tingai ku blay ya chief guest balong i secretary jong kasan snong balano senyang sibun hakabai de mat kani kam nakabanta kapha kamiat jong kinong sok snong jong kasnong banyan bat kajing kublay ka pakerpang kolong pamentas ni akan ni kajing dap sisnem jong kan ni ka village organization kila malak kila play teka great hangtai hapo block 1 bat ngalay sngo ka khana nang ni ngai bawat hangtai ru ka donation ka bakam he kajing ai ka bakam he kadai na kan ni ka seng jong ni ka san snong kepada agan ni ka thain jangi sini tingai ku blay ya ki member yang sansnong ke palaron kat man I min sim lem ya ka village organization ha ka ni ka sngi ha ka jing dap snem ke jungki tingai ku blay ya Dr. CM ibadi in charge ya ka pomlom PAC ya sister in charge hang ni apo snong banyon anta kini ki bawan ki manager ki bawan ka NHRLM anta ECC ngai small mane ki don ru na ka seng bahalang ke HYC, HANF, ban HNF, mau ki balawan ban represent lang hakan ni kasni. Tege ji kublay ke jongaru kalai chikini ki BO deng snong ki boper. Snong ki boper ki balawan lang ni ban sakhi ya kadi jing dap snem ha ka ba ka BO jong ke banyen kalarki ya kadi jing dap snem. Tege kublay ya kini ki self group mentat ngai asmo ki don kumbaka artli ki self group ila dangam bakla ki balwan sim ke NOC na kasnong gi detang spotli ki sehab group te nga kerpar itu ki artli ki sehab group sumha ba pin sawan sim no ke NOC khnang ba kandan ganu ro jing thut aga jing trikam po kasnong nga tha te nga ko bleru ya boro kini ki fight ba ki badon kat lem bangi hakani kanop khaisni dai sha kalong ga ike ka pasotonat bandon hukum kani ka program hakba nile ngirhe penan program ya kani ka jingdap system jong kani ka village organization hang ni apo kasnong ka ponin ka jungi ka village organization ha system nantar ka jingya lenti ka jong ka sibun ki jingno senjang kilano na ka benta ka bha kamiat jong kinong songnong jong kasnong banyen menta kilaya chani ka maujang ha ka ban play kumongi ong naktin kasi ka jaga banri ki khlum ha ka ban yarap ya kitu kilong kimi kilong pa kiba umdon mono hiyem ban pe ki kun juki na kadaw jong jingbun kam go juki ha ba kile ki ta par ki be par ki daw ande kan digas ka VO ka village organization jong snang bajon kala shim ya ki senjam ha ga ban kan kner ya ka ti kamon ka ti ka diang ka ti ban syakri ban pe ya kita ki khilung jong kum kita ka long yeng kolong sem ha ga ba ki mi ki pa ki hab ban ban be ila ki jong ki kam ki jam ban pen biang ila ka jom ki yeng ka sem te kolong shisha ka ek pas ngotonot kolong shisha ka jing so sorong ya ka snong ka jingi ha ba kan di village organization kala jam show new mau jam
Tengah kebleru ya kini ki self group iba shipho tali self group kumbang ilai thu bar minta ki don art li self group kini ru hala ki jong ki bor ki jong ki klano asanyang shibone ha ka bai dei bar ka emlang kasamla ka emlang kasalang tina kaliang gasnong nakit bok ruang ya ke village organization jong gasnong banyun kanang ya chakmat hakikam babha ke jong ki da ke jingthmu ka babha ke jong ki ha ka ban kentiu ya ka jinglong brio man brio hangni hapo kasnong banyun ke jungi kumjuru akan tu ikini ki ar tli ki self group ki bodon hapo kalama juga ni ke bio bakin trei shitom haga pamaki kenla ban penyiar yagi kiti ban kaner haga ban sakri ya ka emlang salang hapo kasnong ke jungi ngangis kem kani ke jintrei ke jung pi kan ungput no tangkum ni pinang ya chakmat habuan ki benta boleh ngakran ya kata ngala julap ngala don hang po snong mental khamslem kumba kha arsnem ngala bat kumurung ba snong ni snong bajun ki seleb group ki babon ki balawan pushim shua ka bandon gani ka seleb group ko patma ki don seleb group ki babon ki balawan shim ya ka NOC na snong henry ki shong shit tang shisnem arsnem hadin kata kishu ja no kumtu dagi wat ni keli gim tip issue ya kom tekam ko joki ten rei anges kem bagi ni ki self group ki pathmai ki bami menta kinum bot ya kita ki London jong kita ki self group ki parim dei pinya chakmat bakin trei ka kam daga jinget daga mensem ka pasngurit daga thong ka papi bu ya ka thong ha ka bakin trei ni kong yalade dalade bar kumju rupat Bantri naga benta kabahakamiat jong kasnong katawi borok kawai. Teka long ka ike kaba nakasnong jongi nisong sorong bandan kum kini. Marba gidong kam hai kini self group habun ki benta. Habun ki benta jong kasnong gidong kam ki self group. Wat ki self group hi akan mau hakapor ban renew. Yau khaw ration laneu ban renew ya jingasam umpiang syarak ladon ka form ka pajupa na po DC office na tay bahapsan urang basnang pass ka resolution wat hang turu latho bahapsan i president ne secretary jongka self group ti hawti ki por bomunshua ni shem jing ba bala ki ladon ki self group handai par ki don ki self group ki pusulong snayap ki bomdon kono kono ke jing tre tingla shem jing ba wan pha ra wan pha san de wala kata ni laju ongi tu inong sam khawration sam presyarak balet ikendu ya ita by the president it is secretary jong self group balet ban phasan ya kata ka form ban renew hak ban sam yo khawration na dia ban sam ya ko pening syarak nei menta pat kalau kai ka bas tonat bagai kamdan su ka jinge war yang au rong basnong lane ya kini kidong sam khaw ration lane kidong sam pening syarak habaki wen renew ya ka form ko jungki kamdon jung ya nambar nglatip bagi don kita ke self group ke baju tre sherham ha ka ban kentiu ya ka emlang kasalang jong ka snong ko jungi tiang ni ngam don ni bangan kren ni tang ke jingkit bok ke jikruang ya ke village organization jong ka snong banyun berkumju ru ya kini ki khar artli ki self group ki barona snong ba kinang ya chakmat ha ka kam ko ba ka jungki tu ai bu blai un kurku kurdo yaki un ayaki yaka met kapat ka bokoi ka bakhia bar kumjuru un ayaki ka jing shampang ha ka bakin don la ka jong ka gol ka target ha ka bakin trei na ka benta ka bah ka miat jong ka shnong thao hi bro ka we tangini kintin ku blesibu so ban ku blei kerpang ya president bada kan suka di kibes trailang ki balawan ban khat suha la ka banta ka office ni yo mo dalang ko bisni ngai kublei la konta ki kit kam jong kan ka seng ya paro bat ngalo bejer ka tang iwe bat kat ki bala bandan la kan ka por la lu ki officials lu ki kit kam sinong ki seng iwe pat ki seng balang bat kam tam ye ki pat ba ro ki bala ban sak hilang ye kan ka sngi ya ka bangi banyak kebanlang kum kini kesni na ka benta kini ka lengkhu jong ki jing dap sistem pura jong
kini kesang kawai ke jengmut village organization banyon ya kaban lagi jeng tei sistem ke jong ki kat bat ka tiga mon ki ka diang jong ke senong kilala ya kaban pelong ya kini ke jeng kenduk ya kini ke jeng rakhe bat kaban long ke jeng sak kan mau la kaban ta kini kesang ya kaban kilala ya kaban kini ke si bat pelong ya kini ke jeng rakhe ke bakat kini de lekong ngap suhaban pentu ilde yang ala jukot di Bawin Longbri Magistrate Port District Social Welfare Office Selong. Lari baluan di officer dari lamar kiwi pat kidau ke betengku di semlala baluan di ngalayo baluan ban mikmat ban yaron lang hukum gani kapor ni kesi hangni. Ini kalau sa kalau semua ba kalau kapak keman ya. Kalau kapag keman ya kibaro na bagila balik duk langkum ni kalau bakum kini kapor. Te kapag bakum kini kesni kebalong kelengku bat kamtam hagway day bat kejing pli jongki ya kakrat kamne. Kalau long sisa kesinjam kebalong di ramak syong. Kabah mat du ya kabah kini keseng kalsium lamar lengba jo kini ke jingpu lengba jo kini ke jingdon jo kini ke krat kabah kelayo ban pli hak bakum kini kesni ni kerman bakalong sisa ke jing kerku ke jing mentoi na kabah sakit song song jo kini ke snong lamar hak bakum kini kesni ngilap sibon lamar kini ke pa sisa ke syam jing bandon kinong pe ya ki khon di lamar ba ka kampen sitom ini bagi yok ya kita kira pek kira sumar lemar kini kalau saya ka por ka bang ya bunkam desi bagi wat long yarap aki yang samru im tu kam yok isu ya kira yarap balo full time busen kalau lang part time di lagi don kampat iki long ri ki khon kiba ki full time ki bandan baro sisi tidak kijing dan jong kini kidong trei lengba jong kini ka village organization banyon pada kijing bu jongki ya ka bakum kani ka kalau kijing kerku nak bata kitu ki kemi ki pa ki long ye ki long sam ki badan ya kijing let halaki jong ki kam ki jam na ba hang ni on yo ban bu baro sisni bat ki long trei ki long pek ni ki yo ban pek bersumar ki ko balong kum ki kemi ki pa hi haki kenta ki baki ni ki ko ki dan ha ka to ka ye ka baki bat pek ya ki ni la ka office tu ni ju ya day ha bat ki crash lama i kibabon ki hap hapo ki pek jong ka social welfare ban ni juyo i sisa kalau ki kerku na ka banta ki tu kilong kumi kilong pa na banta ki kilong ye kilong sam ban don ya ka bakum ki crash lamar sisa kalau ke jeng mentoi na ka banta ki joki te kasno kini ka sinjam jong kini ka sang kalong pat kawai kejing kerku namal ban sim kat ya kini ka sinjam balong ban bu ya kikrat balong ban don kinong pek nus bar kamlong ka besok la kim don ka sim sisa ban trei ban pek la ka besaki kelong lam sakit ki kena ki ba ki kemi ki pa ki wan bu la kim don ka sim ka ba e la ban tajuki ki su e la juki kum la juki kon kalong ka ba e nama hangtiu kirapan pek lut ya kejuran kam joki kumba ki kimi pa ki pek lalu kejing syabal le ki ba la kumban kam sim basbon kalau ko sisa ti kaso begini kalau senjam kedai kejing yale bat kali ka village organization lemar haswa baki sapli kedi kedi pusan bhai kali manoban trei manoban le lemar kamle ka kam ka basok jadi kalau kejing kerku sisa la ko ta jo kedi silong ka sao te hak bayar day pat jab kawan la office ke bangi ju ya day bat kini kikrat kalau ba hak jing ya day pat bat dilat jing yarap ngalap orang ku kinja ki grand ini mo di ai ngi jukhat lekat lala ku kini kisang lu ki dan ya ki bakum kini bat ki penlat ya ki bakum kini ya ke bangi ong ki hap hak skim to ka child welfare kini channel fair kapag kilong kena. Dia lada kini organisation di singal apa orang sekian hani ngam dah suatu baik kini self help group. Mulai
ni deal bah bagi organisation, women's organization, lagi ki seng long kui seng kentai kup tatar, ki kerja yang spesial ki NGO non governmental organization kalong ba itu kalau register sebagai government, balala ki activities tu ki biang, balala kan komite kam tu ki biang, balala ki biang. Lalu kita ni kita aktivitas kita long relate bagi department kejongi, tidak aban one approach sebagai department. Jadi kalau jemut ki village relation, mal kejeng cemu joki ban khot ni kalau ban yok kejeng perusahaan. Jadi ki SSG ini siapa ada? Nama register, Telkom register joki kaya per. Lagi NGO bagi SSG kaya per. Di dari kapor kan sahabat saya sih, lalu kita kamban one shakman, ban kendu yang senang pet, kaya kebaya day, kaya kebaya ngilak ban pet, lalu kesang joki. Ingat banang ni shakman. Apa kena ada ban play ketika crunch. Kerman bisa yok ban sedang, ban Allah bisa yok ban sedang, yang senang yok ban kendu lagi nak kapor. Jadi kita percaya sih yang senang yok lagi ni, ban lalu dalam kampan lek, aku ni kumcai ru yang senang adjektif itu. Kerman ba kini kejeng temu ke bahah kejeng pi nak kebanca kini ke kamu ke peladap ban sim yang peladap ban pli kini ke sini kadalong sisa ke bah pi pelang yok ban stray nadu ke sim. Bat kita ke ban kami kejeng rap kejeng pi kalau kejeng kerku nak kebanca kejeng pi. Kalau aku kini kena song sinong, kini stay rengkat, buat kini ka, seng kejongki, namal, piladon kejeng temu nak usah kejeng ha, jong kesinong kesal. Kuri sibon, ngambil ban ong sibon, kesinong tang kejeng pensan, kejeng kendial, nak usah keba dari pas pandemi kadon, beliau nak kerku, ya kini ka village organization banyak joki, beliau nak kerku, ya kita kam tu kesinong. Bagi nang elak banyak alam bagi kamar sekediang yang bercabar waktu itu kamar telun ya kikam jofi. Jauh boleh berkui di kesini rupa kau wei nang bagi ni kejeng pen krek bagi ni kejeng kenmau bagi kira kei jofi ke dalam sisa kebaca. Boleh berku ya di kesini par kau wei. Hai Presiden Jongkau VO. Pangarang yo ngoni parlok janga bang basen yung mela ther ulapa hanresa di pat klam slap kade ke kampla ka ba uble ulale nta kasngi na ka benta jongi ti ka report rekam jong ka VO ka we ka jingmut ka VO ha ka sita de ubnai bakhat ar hajar ar puwe kala yo ban penrung ar tili ki SHG group ha ka khalai ka ring nai bakhat ar hajar apwe ka VO kala penlong ru ka jingi pen khoi dong ringkat bat baro ki SHG members ha ka nyau tarik bat pra tarik ubnai January ar hajar ar pu ar ki VO members kala lek ban volunteer na ka benta ki program ki bijing eye vaccine Aadhaar e-shram card hangne hapo MFC hall KBO kelala ruban penlong ya ki program Women's Day kata haka prateri benai balai ar hajar ar pu ar haka aku prateri umbi KBO kelala penlong ya ki program eye vaccine penle Aadhaar smart card bat e-shram kebala penlong hangte bo St. Thomas Church haka KBO kelala penlong ru ya ki program World Environment Day ringkat ke jinga don lang jong isa Lionel nong klau bat kiwe ki members bat baro ki members jong ki SHG haka khandriu tarik ujun ar hajar ar pulai ka VO kelala ban penrung biang salai teli ki SHG group nang tade haka pra tarik ubnai bahnyo ar hajar ar pu ar ka VO kelala ban shimti kelayo ban shimti ya ka transit home jong ka pomnum PHC ringkat ke jingdon jong i se video pasa
ringkat bat i doctors i badai pet ya ke PHC Pomlu. Ha ka apun riu terik August ke VO kelala ban penrung biang salai teli ki SHG group. Kata baya hunlang baar kentiu yaki kane kadai nak benta ki disable special SHG. Nang ta sakawepan baya menlang kane ke SHG group kadai ki special elders kabakan thop lang bat kentei bat senrang hang ne ngishim yaki kentei ki basan husan snem sheneng bat ki senrang pat hendriu pos snem sheneng de ki ne baro ki de ki jing trekam ki baka VO kalale menta baro shisnem de hak de ko por ka VO ru ka kitbok kit ruang ya pi baro ki SHG members ba pinang yala ban kieu hakikam ki jam ki jong pi kublei shibun I cerman bapenia ya ni ka jerang ha ka ni ka no paiski ko menta nang ta de I chief guest I ba Lionel nang ta I kiri rong ba I doktor balayawan lang man picip icngan ha ni program ka bala khot kapang da ka ni ka village organization so nai ku lam ya pi baro ba di gitu ki bam shmala banje kerteng ki bala syakot sno ba hakani ka program bat kam tam e nga so ban ai kublei ya kani ka way ka jingmut ka village organization ka bala ailat yang bangan yo ban ai chikitin ar ketin ka jingkan hakani ka por komenta bat kum kaseng isngo ban ai kublei shisha ba pilakan mau lem yangi ban don lang hakum kini ka program bangaso ban ai kublei lang ya baro ki self group ki bapher ki bang leyos ngo ki badon hakani ka snong hani ka dong ka than ka jong pi te kalong ke Asia kasni ka bakamen ba banios ngo ya ki report trikam ki ba nakaliang jong kani ka village organization lale sibon ki kam ki bakraw nakabenta banwara ya kapit kabiang benora ya ka jingmentoy namata kani ka snong banyon hi borok away hoy ngajisha ngade I president jong ka HYC Operational Circle namde I president jong ka sengkumi ngala pentip menin ba nakaliang jong I president jong ka sengkumi nama ka jingbon kam ka jong I imsinala banwan te henry haringkat ka jingdon rang jing senran lang ki pranoelam ka jong ni nang tay na po Operational Circle lewan lang te masuk komen sikadai te hoy kadai ke program ya kata ka bang rakyat hu bakadai kata ka jing rakhi kenau buram ya kata ka jing dap sistem jong ka jing ya yanti ke jong pi kum ka organization but ya ka ba meneng la sakilang harikat ka jing don I chief guest bola pli ya kata ka crutch nani kata ka jakari ya ki kenlong kalong ke Asia ka ba itnat abang iyo ban pet bang iyo ban rong ha tu kamera ladep ban penbet penbiang ban ngit scam ba hagisni bagi por bandangwan pinangla ban ai kata kaji sakri ka ba kham paka susu na ka banta ka pet ka biang jong ki pai ba nang sosnong jong kaniga snong banyon hi bra away hoy isutu bakum kita ki nong sakri mon sobama lalong ha kata kurupam ka village organization sibon ke jinge pia kendo ngatarai haswa befin form ya kani ka village organization kamdei ka basuk kumlakran di nong wen nong kran manage khmat ba raya syong perkat bin pabin bakumno ben penwandur bakumno pinya nanti ya kani ban penwandur ya kata ka jingtrikam ke jongpi kumbang yes ngoro bapo kadi ka village organization ke jongpi ladan kumbah hadu kat arteli kita ki SHG kalong ke Asia ka ba snow he men sim ba kanang mi kisgi gipor I ba kajingdan jong ke SHG hapo kadong katani jong kamelim hi brak away I bakla nang bun hoy idon sibun kita ke SHG ki bapet ki benta ki bapher let's see hapo ka jingelam ke jong pi ka village organization menne playo ban play crutch
Desi na pedeng jong ki wei pat ki SSG ki bala seng ya kata ka kenhun ke jong ki hagi bentar ki bo pher kum bang iya sngo ya kata ka jing kedon ki SSG ki ba pej nak bentar kini ki ba don jing dunah ki khotmet nak bentar ki riu temen ki bala no kerta kelong ki Asia ka ba ai ji mentoi om tang ya ka than henry kari ba ka jai ben riu brok away hoi kum ka village organization yi bahabun telik snong ki bubun sya ki bala form ya kani organization henry baswa tenatam haba kejingdon jong kini ki organization lana kita ki self help group yi ba kapenora ya kata kajing yajan hapadeng ki para long kemi kawara ya kata kajing yateli kawara ya kata kajing i bat kawara ya kajing mentoy na kabanta kabit kabyang jong kipai ba hoi yinamla balai kandon gi kata kajing ya pher kajing bot hang niang tai henry ngit scam ba kata kajing yat sutu jingbot para mapi pinangla ban petulun ya kita ki kam ki babha ki jong pi na kabanta ban wara ya ka jingkermen na kabanta kini ki longdien ki mandien ki jongi kum kaseng inang ai ya ka jingi trailang bat pi bat ikermen scam ba kisni bagi por bandangwan desi nginang la ban insan la ban ai kita ki jingerap ki jongi kat bangila laibor bat haba pidan inu jinge nadi kita jingdon kam pila ban pun nadi ban dia kendo yangi ki nongelam ban ikloi ban ilong ki bakloi ban dan benta hakano no benta ke bapi kum organization pidan kam kejingdon jong kani ka village organization kalong kawai na kalong kum kawai kala ai kam ai jam namar ngi hagbabun ki benta hapo kisnong ki thau ki jongi i kejingdon jong kini ki self help group ki boper i ba kalong sya kata kejingwara jimentoy ba abakut i bagidan kita self help group ru ki form ya kita ki group ke jong ki da ka ki sna ya kita ki bombatir i ba kalong ru kum kata kum ngaong kala ai kam ai jam na kamta nak kum kini ki bami na kini ki sna limba ke self group ke jong pi yo bande bat pila ban penhe ya kata ka ya kani ka group ke jong pi ban nang tre khamba susu bat kalong ru ke jimentoy om tang ye pi ke self group andre ya ki babon ki balang ki ba yo ya kani ke jimentoy na kani ke jingdon jong pi te kumka seng yi ai kitbok kirwiang yi pi ka village organization ba pinangla ban tre khamba nang ni shikmat ba ni kitbok kirwiang ba kani ka organization ka jong pi kanangla ban nang penso thiet ya shibun kita ki SSG lesi menta kasngi ra yasgo da khat artli lesi kasngi ki por banangwan nyindang yo i susu ki SSG ki ba hapo kani ka jingpai ka jong pi kum ka village organization pinang yo ban penkha ba pinang yo ban nang syakri khamba lingba ki kam ki bah ki jong pi hoi teng kumbalader gi nongkran menes khamat bakajing jan jong ki SSG teng ni sulong ni si tang ya kasni bakirung handrei tangkatu kan ne porno gilaja no bat kawai kata kalong ba bunsin haba ngi form ya kanu group ni kawai kalong ba ngi habandan ya kata kajing perkat ka bas jingai kumbang iong no haktin nong wei ba kata ka mission bat ka vision bat kata ka action ka de bandia ringkat nomor kumbaong ka vision without action ka lani kata ka jingi jingai lani klem kita ki kampat kalong len ai henry lada kata ka vision lada kata ka action ru klem ka vision ru klem ka lada tray ka kamru henry pimdon ka jingi jingai ru ka slok pesurwaka ya kapor na kata ka daw kedan kam ben ba pinyak ringkat ya kan ka mission ka jong pi haringkat kata ka jingi jingai bat kita ki kam ki bahagi jong pi sen ka si ke suara ya ka jingkala hapo kari ba ka jai ben rehi upura ko wei nganum kran jrong titangi ni kin tien biang sai sien ngakit bok ruang ya pi ka
village organization ba ya kani ka jingkan mau ko jungpi yangi kum kaseng but kum bangaong ba hagisgi bagi por banwan da singin sala ban yarap ye pi re haini por iba mentang i dan tang we jing ai baret te ngakot ya i president jong ka village organization ba i subah banwan sim to kuble shibon sai sen pat ye pi baro kuble shibon Ublay hiulay, kabor kaburam na drong, akitin tay bajuang, ibat lating ilang. Jikum taday keng banyeng banumong ngijing imla, rekan mau blay hakikin tay laan. Kumka di bora bayang da ka jingslor wat kumka di bora bayang da ka jingslor wat latang kumka kentei ka bat lot hi ka lo da jinget hublay ha jingya le ka tur ublay u aya ka jingjop ka thong ublay hi ulay ka bor ka buram na drong akitin thei ba juong ki bot lot ting ilong Tikum ta day keng ban yang banumong ngijing imla rekan mau blay hakitin tay laan ka borba kumahade asta da ka jinget bayar wat ya jia kam wat ya jia bukan syafting da jinget blay hajingnya lekatu ublay u aya ka jingjok ka thong ban loki no jok dei ban yeng on da bor play on pendek jing sliu ban loki no jok dei ban yeng on da bor play on pendek jing sliu ublay hi ulay kabor kaburam na drong aki kan tay ba juang ki bot lot ting ilong ti kun ta day ken ban yeng manumong ni ting imla rekan mau blay ha ki kan tay laan ka borba Shibon program hakni ka janmet ka bamenta kajing kublay kalet ya baro ke SG member ke be poisa kale kajing yalang bar khamtam ya isa iba long MLA badan lang hakni kapor kari hakni kapor ringkat badni bar ya ki chief guest ki guest of honor i video wala i parliament poi hakni ka jing yalang bar ya baro ki ki bawan na ki department ki ba ngamla banyaw keteng hakni kapor desi kumba ka kajuan kajungi hagani kasngi kalong na benta kaching rakhe kaching dap shisnam jong kane ka VO ka bao kawai kaching mud village organization isu tho bat ni snow ya ka jingyat limti ka jong ka VO haki shisnam ki jong phi ki ba la yo pen snow hangi menne lemba ke report ki ba I book ki pa ila pen la pule manis kanat bani snow ba ka village organization
kam syam la shong ki ti hmrei kala trei shibun ki kam na ka benta ka jing bha jing met jong ki SG badru ha ka shnong ka thau kum ki nong yalam na ka lian jong ka office jong ka NRLM istunat ban yo snoba ki VO ki jongi ki dan benta lang ha ka jing pen khuchnong ha ka jing trei lang bat ka shnong ha ki we ki kam badru kumba menta ka swi ka dan sa ka jing pli ya ka crutch ba ka VO ka la shim ya ka ni ka benta ha ka ban pet ban pet ba ya ki khon jong ki long kmi jong ka shnong ki ba lesi ki bamla ban bu nong tre lesi bandan ki brio hayin re ka chundan chu kani ka crutch lesto kan long ka bayarap ya ka shnong hi baro ka way ak ba ki long kmi ki la ban litre ba ki khon ki jong ki sotho ba ki tep ba ki long safe ha ba ki dan ha kani ka crutch ya ai ki jing khublai ka bakar pang ro ya ka VO ba kum nila ba kumba kana kalya chok PFC ka IT happy ban pet ya ka transit home kaniru kanong ka way ka benta ka ba ka VO ka dan ban train na ka benta chong ka imlang salang hakini kithan sa kani kalyang ka chong pi na kalyang ka chongi na kalyang chok office ngidan tang ban ai ka chukit ku jika do ya kalyang ka VO bat ya ki SG baro ki bayadan hakini ka shnong man comments kamba ki long kemi ki bampat dan hakani ka SG ro kinyami bat ya dan benta lang hakini ka group Nama kacingdan juga SG hi kalong kacimentoy ya baro kinong shnong. Desi ki bampadan lada piyo sngow ban lada pitip ba kikwa bandan benta ha ka SG kidan ki staff ki jongi kidan ka VO ka balong ka kemi ka jongpi kila ban yo jingtip bakam nya shushu na ka VO kumno ban sedang ya ka self help group. Ni kerpa di pibaro kumbala pun sngow Malaysia kemadru ba menta kidan ki mix group lesi ka bangi ong ya ki special group ya ki VO lesi kadang long kebat main namang nang suya form handai ni kerpa dia pi ya ki SG ru ki bedan hangi kumba ke kerten ko ong ka special ni ong pi kerpa bapin ni ai kam ai special importance ya ki ni ki group naman hab ya ki ngimla ban treatment ong bakin long meeting lesi kumba pilong mapi man la katayo handai kandan ka special concession na ka benta ka chongki mereka menskem pada kacing alat kejungi ban form pada kacing dan jo kini ki group kan wana kacing mentoy ya baru kini ki brio ki balik si ki ba hamlang special haka imlang ka salang kejungi yang enam pun kentian menteren haka ni kapon andre sesi sian pat nga ai kuble ya ka village organization ka bala ban penlong ya kini ka cingalang haka ni gesni baru ki SG baru ki ba ya poi haka ni ka cingalang to ai ba kacing tre kejungi kan nangkiu man la ka slam Om bala form bala putno kendeng nang ya trade ha bangin yo sisa ban khet yo so jo ga jing job kuma ong ngin rat teng khong ya ka ching do population yo population pun kong te kene ka pon ko di tong jadi na te ha kene ka pon ni sayo pan e ka jing kren nai na so banai ngo yo blai da genrat Gubala ay yang akan ikalat kabangandan bapi akan ika lingko kabatap Islam mo jakan ika village organization jakan ika function MLA Jangka Malim Constituency ba Hamlet Sandoling ibadai ru Minister jangka CNRD PDO ba Andrew Merthong kani kani kesin ka ba ar ka bangai gendo ibi nangtai Dr. DPCM ibadai Block Medical Officer Rang ba Shnong jangka Banyun ba Andrew Jala the representative jongka NRLM nangta representative jongka district social welfare the representative jongka HYC but baro ompi ki self help group but tinong kam jongka niga village organization ngam simpoi perkhat Bahkan ni village organization kan perlong kongsan yang nomor ba kasyukhot yang akun special guest dalam poin yang ni kelas chief guest nomor ba
Minister bat BDO kidan assembly station di ngacukran tang kindiat kababun hi kinhapkan gini ki Minister bat BDO mo kabai dei bikanika ski ka pamenta andrai sisin mapila ai ngai kalat kindiat ngan chup ai ka tin kit boket wiang nakabenta kanika village organization ka village organization Lesi kali kami jom kini ki khat artli ki self help group. Ti nilai terikam bat vi kasanshnong youth welfare organization bat ka village organization nilai terikam mentala sisnam. Nilai kendo nakapor haman laki program ki bat pi pipin long gijue don ringkat nakabata ngibangin nyetrei ya kabah kamiat nakabenta ki long kemi bat nakabenta ka imlang kasalang jong kathan borak kawe nama bakum kejat benriu khasi ki dei ki long kemi ki bapet ki bakmi ya ka yeng kasem ki bapet ki bakmi ya ki kun dikti ni tang siyo jingtip ba kani ka village organization kan sa rakhi ya kani ka jingdap sistem ka jongka but bahkan sa pliru ya ka jakari kelung kan nung idap da ka jing so kemen ba ni yo I ya kani ka village organization da ka jing trelang juga ni artli kini self help group pilala ban pli kani ka jakari kelung kabalong kapadan kam hadu kata-kata hati ni kipor kiba menta. Namarling ba ki news channel nilai I ba kita domestic workers kila pun kiu ya kata kapai penai hadu khat hajar si penai. Tiwan kitu ki batrai kam ki bahaban be dang step ki bahaban wan dalamit kajing yo kabuduna sia isu kinla ban pendap sia isu kinla ban siu ya kita inong yarap ayeng asem. Ti kajing mi jong ni ka stretch kande kajing kurku. Ya baro kitu kilong kemi ki barang don ki kunret. Na kabenta ban yarap lem ban penpet ya ki kun ki jong ki. Kani kasinjam ka jong pi kadai tang kajing sedang ha kajing dap sistem ka jong pi ba hin pli ya ka stretch. Tu ai ba sakiwe ki kam ki ba pin le. Hangayo I hakani ka than ka jongi ka experience ya kayeng kasam kala jong namar ba imen kimi jonga ide ba dijan tam ye gitu ki embroidery jansem si spa tili si tayo I hab baning asya police bazar tinga ang kimi nga ang balay phim ai hakisnong ki thau ki jong fi iang ngila awat hakini kisnong kita ni dan iweiru ita ibale iki embroidery teperhat si spa tingka kawai lada si spa teli nula tanu kalong si po ajar em hak steo aspa teli kira yo arpo ajar tinga ajing mut ba kani ka kres kandai kawai pila ban sedang sia kani ka embroidery kaba pila ba pinyo ka kamai gaji ban kentir ya kani ka village organization ling ba kini ka self help group namar ba kajing mun jong ka self help group kadai ban yarap dala de yerdi irang kata ka self sustainable ka ba pinmi pisana la de ya la de ti kani ka wai ka lap ka ba pinyo ya ka kamai gaji ka jong pi haringkat kajing trai sitom haringkat kajing trai hok ka jong pi hakabai dei bagan ka kret sru ko pila pli menta pidon kam hi banjit pidon kam man pet iki briu kiba la si saban tre namar ba tam kaya dei bat ka jing im jogi kelung you deal with the human life you deal with the living file mo wati jing thau ki ba im ti pidon kam man yo iki briu si sa kiba tre met amen sim kumbala kren dik ki blak kren syakman namar ba sisin ba kikimi ki pa kila IT happy
iki kun kani ke kamram ke jong thi ba pin pet ba pin mi ba pin pin he ban pin san ya ki hakini kisni ya ki ba pin sa peniak ya kani ka courage nakaliang kaseng kadien bakalayo ya kasiti naga village organization ban yadan bentalam ban yadan bentalang hakini ka jingpli kena courage nakaliang kaseng kala la kat bakadan nakabor banyarab naka benta bapin pinbit pinbiang ya ketega courage ke meneng ila gidang wan pli gidang courage ngilai iru bai MLA ru ila dan bentalang ha katuka courage yiling isu pendap ya ke ba i MLA jungi ila ale tengang anum kan bon kitien nama kitang bon gi nongkan hadin habut ngasuket bok ket weang ya kanika village organization ke jongpi bapin nang trei sitom bapin nang ya chu maujam ubakam salor kanang ba kalawe jong tari ba kasai benriu kalawe jong kasunong katha ko jongi kan kiu sa frang but anda filabit labiang anda filala sisa ban kirsan daledi ledi nakalmen ru bana kaying kisem ki jongpi kin sami ki khon ki kin sami kinong sarai ki bakambit ki bakambiang nakabenta kalawe ka bapernai jongkari bakasai benriu tak ini kintin kublai sibun kublai si hajarmu Tini ko ngasuban permap pi marba ngamla ban koy por biang marba ka ibu sibuji ban pri ka kat bat manta hade pat di nagada boron ka assembly dan benta juga po assembly nagada ngamla ban koy di permap manta ka dia bakitul por ba ku bulai ka pang ba lain ba la sim ya da ka benta di bisubon Yaitu video yang po banyak kawai ke jumut, akibat ya video jongi ne po Million Block iba Andrew Berthong video pertama jong Million Block jongi iba Lionel Longclaw Noilam juga semalang po se Sansnong belong ru Porlok iba Andrew Jala belong ru Basong jong video ni po jong Banyun i Dr. Sim ki nomik mat na kaliang jong ka RRLM ka BMMU na po Million Block ki do na matahan ni por ya bro kurang ba dari ki line of source di department repair ki kami ipi ki long kami long pa di samla ba ki berit ki balajar kat hani ka por komta tidak kaliang juga ngaso banai ko be ka ipi Mat kecil kebeli buat terbang ay kebeli nampak kini view jog banyun bay ay keteng kawin kecimut. Te kumar bitim kini view kidai kekenuan jong ki self help group kibaran komtua kembali lai sa santli ya pelong ya kawin ke view. Bakani kelong kike ke badaya pada kecingero nang kejupi di SG ni po banyun bay lumlang kawin bat lawan po kawin kalma kum ka view kum ka cipti gabi namar ba hani po Million Block jumi ki view ki bala form nak yang ka block million kan kum ba san pho tam ye bad ha ka jalam gila hai bro ko ki view kidan hodo kum ba 1000 supply tli view hapo ka state hi bro ko kani kapni ya ka jing don jong klong kmi jumi ya ka jing clear le ka responsibility kadang apa ni ya kami sim jong kajung ya kenteu lang nam tak kemlang salang hakabang ini is long kini jungi mi chimat ban form ya SG baru ban form ya kini video nomor tang ki SG lalikta ki self help group ki bang la form apa jelam lagi kita kemba software jar arpa san pulai tli je kani kapni ya kadakishin baki long kini jungi Lalor bagi bon kam hiyang asam jongki henrei kiming sumat bana ketik kemon ketika diang nam tekemang salang baru ban kentiru habdei
bat kayo kon tika ba ngai ku beng pang ya kini ki bio hamni kalong ba ya ka senjam ba dia ka jemput jong ki ka e ba ha ka ba kila kedua nga kyong baham nak liang ke bio jongi bo banyun ni kwa ba ni sang no da kret lani kata ka jaka ban bo ban sumar ya ki thulung hari bo banyun ngong kata khani kam ka ba e ha ba phik bio phi phile namar ka balong mane ba loinel kam dei ka ba sup ban form ban pelong ya kret ban sang ya kret ban simti ya ki thulung ban simti ya min simbreu kelong ka kam ka ba pa buat mengih yang asam ru kurang jong ru teng sumar ba kumno ban laj ngini katai mo nrei kano tamapi long kumi SG nasum ya keran long tong wei ba bla kujumut tigis kamba kanihi kanai min CMP ba bila ban pujumut ya kam ba trei kata kolong ba bila ba nya cuman ya kini ka kret ya ka bala ban play mene dai ba lainel gai ku begar pang nam ta pi ke bio nam ta kani ka kam ka bakha ka jong pi kani ka long sisa ka juman toy nam ta jong pi ka long sisnong ne po banyun mo kumla banlen ki bon ki brio mata ki bon ka kam ka jam kelet lengkha kelet selum sawa kelet training ta bat don ki khep ba kumnon nong sumar ki khol telala ka don ki bokom kata ki kani ka bio kelawan cuman banai ka timan ai ti baru ban kesan ya ki tingis kamba kira ka pusang jopi kan long ka bajom itu ka poru ka ku play pi ku ka bio la plong ikini ka program ko ka full fest ka jompi ka blong ru chubanta bat mi pisa nam ta ka group ka jompi ti hajin sha na kliang jong ka office jaka Neglia State Rural Livelihood Society habing forming bio gijui kai ki ba bagi forming SSG kalong bagi persang ban yang dalajong lojong ngin yang lojong kijan bat persang kerja dalajong ngel jong mo dim jukom sha iru pan jingrap nang ni nang tai dim sha ESG ke bio ke pan jingrap nang ni nang tai henrei kamlong kamta namar bang i kamen sim yoki kamun menteri tangkatu di ko re kam kram dan kara ki hapale jelek leng mar pan di jingrap ka shongkai men hakini possession baki bon pi amale ki ong maximum ki bio maximum ki SG ki wan sike mele ban pan ya ki jingrap kata kelong ke maksudna mat kini kim kwa menteri tangniat kwa menteri thambun pada sebun ke servis enam tai grup berjuru entah ke lang ke salam tidak yang juga ngeliyo banirap yaki ke bangla maksan ke kret bargalong ru nganang ya kersan nam ta ke dulu ke juga ba bidon nang kersan nawar banga ngering priu uba pet ba kidu ikam ki babah ikam ki baban penontoy nam ta ke nang salang nam ta songtha kalau berkuai ruban yaram ti Jika kamde ban pemerah ni, tinggal buat ko jingrap juga nam ta ke video berkerja ya ka bidong bi, tinggal buat san pojar, ana jingrap nam video, kerma bila banyak cimat, berkam ba fitre nang ni cimat. Tinggal nam Singapore, thank you for idit bakendian, sesi ngai kublai, barga kembo keruang ya ka we ke jingrap bio ni po banyun kadala ba kita hop ya kamram ka jongbi, ba coblai ngrap ikutu ya fi kublai kublai. Kublai sibuan ba teh kene kapol ngidan izingai singabana ka benta cai ba ngobah bantapti ngidan lu ijan kumidak izingai singobah kadak ka jing singoliat na ka SG na ka VO ka jong tapti biang sensia ikodi Ngidan Luijan nakabenta trong piba. Sumha bentapti. MLA Badan Buram, iba Hamlet Dolling, iba lainan ng Klau, iba Rashim yang kabenta kamukongsan, Bantli ka Krach, kinong Shakot Sobha, Rang Bashnang, Jong Kabanyun, Barhot ki self-help group members, Kilong Kumi, Givedan Hakane Kapor,
ki members jong ka VO bat pat ba baro ngadap da gajing kemen habang ayeng hang ni bang awan bang ansaki ya kan nga program gajing dap system jong kan ka VO kawai gajing mod jingsa nga ong ikong ba piniat bang anum kren bang adang jorho bang amkwa bang an bau jorho on putut yang bang akren tan ti ong ai jing kren si kentin ar kentin ti ngakwa bang an bu ya kaburam ka jong i ti nga sim ya ni umai kene ngapor bat kay ke bang akwa bang anong kalong ba ka sarkar kalapan mi ya kan ka scheme ling ba ka NRLM ban ban encourage ya kilong kumi ki jong ni ban form kita ki self help group bat ya kita ki self help group hadin bekin ya one lang ban form ya kata ka VO kumbai layat hu IMLA niladon palat hajar teli ki VO haka state ka jong ni bat haka ni ka block ka jong ni niladon palat san pau teli ki VO bat ngangit scam badan unang nesha kaman nginyi i be ki VO jong ni kinang tre kam ha susu na kabenta ka bha kamian jong ka snong ka thau jong ka ying ka sem jong ki long kmi jong ni na kabenta ka jing bha kalawai ki khun ki jong ki bat ka jing em ka jong ki bar hoit ni tep ba ka long kmi ka long ka ta ka kinthai ka bastat ka long ka nong tei jong ka ying bala da habangi i ba ka kinthai ka nang ban penya ya ka ying ka sem ki khun ki tingi i ki long ki bat tebriu te blai ki banang ki bastat bat ngila begin kirmen ya kata kalawai ka bapernai tinga ngit scam badang ni khman begini ki long kmi ki jongi ki bladon ha ki self help group bat kumjo kitu ki badan ki badan ha ki VO ki bapher bekin nang ngai trei khamba ba non ra ya kata ka jing bha ha ka snong ka thau ko jong pi bat chikintin ar kintin nak bentane ka crutch kumbai la kren i ba lain kumbai la kren i MLA ngakwa bangan kintu bat ha ka ni ka por di kitu ki ban long ki nong up jong ka crutch ba pinum snow kinjing lane pinum snow jabo haba ting teng pi mar pi ba pi pet ya ka crutch kumur pi pet ki konred don ki por ki kena ki le jabo don ki por vi apan pen khut ya ka e ka ba om dei ban ka ba tharai la kim dei ki jong la jong ni snow salia ban le nga kentu ki ki ba shimti ya ka kam jong ka crutch bikin kit khia ki ni ki kin shim ki ki klong kum ki khon na jong marbli haba ki kmi ki pa ki wan bu iti ki khun ha ka por min ski ki wan bu ha ka crutch ki wan bu da kata ka jingai da kata ka trust ka bagi ong mo ha kita ki nong pet jong tu ka crutch bekin pet ki khun jong ki kum ki khun na jong tinga kentu ya baro gitu ki ban shim ban kit ya ka lingko jong ka crutch ha ka ni ka por bekin kit kya bekin pet bai ki ni klong ban ai ki kata ka jing sumar ha por min ski ha por ki don ha jing pet ki jing jong ki ya kata ka jing sumar ka kidi ban ai kumbalong kumba ai ki kimi ki pa hagi yang kisam barangit scam badang ni sa kamat nginang i sibun ki kam bakani ka VO ka tray PE na kaliang ka sarkaru hadin ka jing shimti ka jing MLA ya ka department CNRD kat no ka jing kiyo kaladon ki pa ba ti kimi i ken ngi syakran ya ka ai ka ba kum ki pa ba mangi so tanat ban chukran ban chuken tho tang ba ki ai ki scheme ki balaya chadin ki tang mangi ki badan ha office batang ki brig ba pentreka mingi so thu pinpe ha kalyang ke MG ne pinpe ha kalyang ke NRLM ha kalyang ka PMAY ki don so ki NSAP ke DDUG KY ki scheme ki ba pher ha ka ba ka CNRD ka latrekam shibun te ha ka bay day ba ka tangi day ban ai ngo i MLA jongi i balong ru minister ba pe ya ka CNRD department bat ngit scam ba kat bay dang bat me i ya ka shuki jong ka CNRD ginang yo shibun ki development bat ki jingerap akabade bat kine tetan kita ki kentin beli shibun ya dan ada ka jingele kai teto ngadap da jing keman ban poi ha kane ka shnong ka jong pi ha ka sen ka baning kong apan pa ka jing khuplei na kliang ji president ka VO ibala kontak e ngai ibala text ibala call e nga ban khot sum hai nga ban don lang kane ka sngi basa kan mau na benta ka jong pi ting ban pa ka jing khuplei ya baro ki kongsan ki kenrem ki lendan ki badon halor kane ka rensan e pi baro ki hap ki paret ki samla ki long kmi ki long kpa na kliang jong kai tor ban ki khar ngor ngalapan kre ka we ka jingrwai ha ka bei dei bat ka mo VO ka jong pi te la da long bala ngin sai rwai lang hai benta jong i kharos i basup ha kay dei ba ka kerteng jong ka VO sngap hai kharos i long ka mo sai rwai lang ka we ka jing mot VO ai thak ti lang ro
ทับตีคำจำLagi ni persiang kau weka jing mut V.O. Oh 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 kau weka jing mut V.O. Oh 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 Kat hen rew sak gambar hajar arpaway Lapen scam yaka V.O. hanei SSG kat arkeli haduk mentak balas bangut ki members kia teli village organization hapok banyun hem ju shong that ki kam pi pen telun banwat ilat bat dilenti Bankin show kendia banyarap ya members jongki SSG Ola dap shis nempura Hashnong banyun ya celebrate menta Celebrate mo? Ladap shis nempura Hashnong banyun celebrate menta Tingin roy lang Kaway ka jingmot V.O. Oh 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 Kaway ka jingmot V.O. Oh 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 Kamjam Kaway ka jingmot V.O. Oh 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 Kaway ka jingmot V.O. Oh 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 Way ar lai thap tilang maro Kasih bangsa, kin mau kasih bakmen Jakari kelung kakrech, lapli la open Kacing mentoy, ya pe ya sia Layok bukon hakanei kacaka Banyo li bela Hakacing dap first anniversary Program baper babun variety Kacing snowbang, kacing snowbes Ki SSG hang niru kila ya penkrek Yaka food fest Ola dap shis nempura Hashnong banyun celebrate menta Ladap shis nempura Hashnong banyun celebrate menta Tingin ni Roy lang Kaway kacing mot V.O. Oh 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 Kamjam Kaway kacing mot V.O. Oh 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 Dah pasal berjam Kaway kacing mot Oh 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 Pemisur Kaway ka Very good Way ar lai thap ti biang Kublaya barok kajing snongo yakni Balaya rap ya KBO bagi SSG Ya kasan snong youth welfare organization Ya iba hamlet doling baju kersyang Tidiang timon
VO members kajingkit bok ya pi tunang kiu syaprang ringkat bagi SSG tunang yalam batin lenti ban kentiu ya ka imlang ka salang ka society Ola dap shis nempura hasnong banyon celebrate menta Ladap shis nempura hasnong banyon celebrate menta Ini ruai lang nakasur ba jam kawai ka jingmat B.O. Hamjam kawai Hamjam kawai ka jingmat kawai ka jingmat V.O. Sai thiền thắp TV yang showเป็นกดEmanta barang esong inang erwai untuk tersibet andalaya yuk ha ni saya ayang ni saya syatlang sibet patmoh ni saya pet na yuk por. Ya cekman te mentang Indonesia kajing wadi ukiek hadin kajing wadi ukiek ngin saya yuk break kendian berhangtang saya sedang biang ke program. Ya tu ya pi ngade orang balang nak balang Katolik banyak. Ti walang idan nak no kenhun balang nu. Ngin Sengap lah ni pendem lang, aku jeng duai. Ban IT, aingu aidem yang belai. Nama dia aku jeng ke jeng sebun ke jeng Kalau kau kodor, kau kerau, hadu kata-kata nak bentar jungi. Ki belong, ki sandur berjen tahu kodor yang belai. Dia kena kapor, ini ya simlang yang ke jeng duai. Ha kakar tengok pa, ukun, bat umen sem bakut. Amin. Koblai kukpa buhabneng. Koblai ubudan bor barok. Unang tau, unang sandur, ya kamariang. Ya kapatahi barok kawai. Ubalabo lamang igilai paujan tau. Ubalabo lamang koridor khamtame yang igibalong. Ki sandur bejen tau koridor ki jongu. Ubala penbit penbiang nalang sedang mau balong. Unang batai, unang hukum. Unang penbiang, unang penbit. Jablay try kena. Ni aingo aidem. Yakat kena gili subun ke jongme. Na kamenta jungi ki belong sandur bin thab kodor ki jongme. Ki ai baro ki bomebeu ki ai bet yadenti bat kilong kumba kilong. Kanutam mangi ki belong sandur bin thab kodor ki jongme. Tunang Arab yang ibaro iwei pa iwei. Bangin ang la banang tip kerpang bat kodor. Ya kajing iet jing subun ke jongme. Kat ke ba me hukum kalalong. Kat ke ba melong kalalong. Dakaktien ke jongme. Bat kumta hakani kapor. Ni ay kangu kadem. Bat ni buru ke kerpat ke kerpan. Ba menang kerku kedok. Nga kapor habaro kijing kemu bahajing ibaro iwei pa iwei. Kerpang agane kapor agane kelemat ke bamenta. Hagane ke jaka. Kebagidon baro saudong. Niut nginam hame. Bamen sengau mensengap. Jaka jing kerpat kerpon ke jongi. Bamanang kerku kedo menang penbit penbiang. Kamta makane kapor kane kelepat ke bamenta. Na kamenta ke jing cumu. Kapa kerpang. Jong gini sandur benjen tau kodor ki jongme.
Kibaran nakata ka crop jongka BOSHG ban penyat ban long kinong pet kinong kmi kinong yalang kinong eroplang na kamenta kayo kakot na kamenta kabha kamet na kamenta kasuk kasay Nang kerkuma me tudon me akhmat nak benta jongki. Kerpang nak benta kasnong gatha. Hakane kapor. Ni dolang urang ba snong ginong trai snong. Ki bape ji ka baha ka me kasuk kasan. Yarap ye ki. Long me akhmat nak benta jongki. Kerpang unong me akhmat nak konstituensi jongi. Ubadan lang hakare kapor. Ubailang gakti kamon gakti kadiang. Nak benta jongi pa nak benta jongki. Tuna ai bor ai sor. Nak benta ju. Khamtam gi babun balang gi badan lang ne. Ki balang gakti kamon gakti kadiang ga jongki. Tulong me akhmat nak benta jongki. Tulong kasihan mame, nakapor haki kam jongki baro. Badia borok ki bedon hakane kapor ki kena habaret. Kiri rong ba, ki long keme ki sama. Chinrang bat kan thai. Long mame khmat nak benta jongki. Apa ni kare kadang try jo Jesus Christ wa em sansalam ba mun se makhut. Way ublay junom la junom. Kaburam hau pa barau khon barhang mun sim makhut kum balalong ha ka ba menengkong kum juru menta bat barabor junom la junom amen apai ru sya ka keme jong trai kan rap jong Jesus Christ ka balong ka priu kum mangi ka baju don menta bro kiliang keleng ke Jerusalem kanang bab kanang rit ka baju palam ni ki para priu haka khia kasyan haka jinjar terha hak sosat kum kabriu kayo i haka jinjar ka jongki kum i kum la jia haka jintho bakut kat kum ka gospel kabaladon pok kana maka kablai ka order yalau jongu kun bakem don wansyo mai bene we itu ya rap yang i Hakai kapor. Tu pendap yang isyon ya kawan kejingit, kejingit teli. Bengenang long berbor ke biar teli, besok ya san. Lakalong lagi yang kisam. Lakalong lagi senong ketau. Lakalong haka baroh kiliang. Yarap, mai benang biit pilong kono yarap, pilong ke beriu, komangi. Ngia petre. Hapo kejingit ajong paku nong kaplay bakut. Wat kentat ke jing kerpat jungi ke jing stom. Henrai itu pelajing berbor ke jing seir bara. Ku thai sati bedon buram bat balakerku. Barhang nega por klempet ublay dak jing jong labo sayo. Mikael bakut unong paje ke jak benriu. Nyai yang Mikael bakut pun rai ke jing kerpat ke jing duai jungi. Ban pai hasenda jong Trinity bakut. Kapalang kilay weblay unrai kani kubor singai ngo. Baroblay unpait unsngap unsngau kita baro. Ko angel blay. Ko nong da jonga. Yame kijing in kupa bhalortam. Kala ayanga. To pensyai. To sumar. To yalam sensyaringa. Amen. Kom kikon kristan baro iway piway. Nijuk kumen barbor ban jurai kalama ke jingjok lingba ka Trinity bakut kabalong ki lai way blay kaburam hau pa badhau khon badhau muslim bakut kum balalong ha ka ba meningkong kum jo menta bad barbor junom la junom amen badu muslim bakut amen en yaro yau Jesus Christ
play shibun ba teknik po ngi coba diuki ban shimti khar gongor bahadian ka jingshan ni sayo biang ka jingshan te kidang pun ki program ki bahadian mo kidang sakiban light ni kiban kinuan te ki pai ba pedang dan hiyeng idang khot nang wel namar ka program changi kadang jerong ma Right now, go wake the chicken. V-O, go wake the chicken. V-O, at Henry September and Hajar are away. Lapis Kem Diaka, V-O Hanei. SSG Kat Arkeli Adungan Papalas Bangun Team members Kia Teli Village Organization Hapok Banyun
เก่งอยู่ช่องท้ายกี่กรรมนี่เป็นตะลึงบันวัดกีฬาบันดีเล่นดีบันกันโชว์กันยับบันยารับยา members จง ESHG Oladap she's nempura Ashnong panyung celebrate menta Ladap she's nempura Ashnong panyung celebrate menta Right up, going to look Go with the chick mop B-O Oh Repetition strong Go with the chick mop B-O Kau kencing modralan V-O Hamjam kau kencing V-O Wei, lai kan hilang bro Kasih bangsa, kemau kasih bakmen Jakari kelung kakrech, la plela open Kacing menkoi, ya preya sia Layo bukon hakane kacaka Panyo libela Hakacing dap first anniversary Program bang Oladap si sempura Ashnong banyun celebrate menta Oladap si sempura Ashnong banyun celebrate menta Wala boy jingor Kawe kacingor Kawe kacingor Kau kencing V-O Kau kencing V-O Wei, lai kan tiang bro Jump, jump, jump. Woo! Kublaya baro kajing snongo ya pi balaya rap ya KBO bagi SSG Ya kasan snong youth welfare organization Ya iba hamlet daling baju kersyan Tidiang timon BO members kajing ketbok ya pi Tunang ya giu syafrang bagi SSG Tunang ya lam batkin lenti Bankin tiu ya ka imlang kasalang ka society Awala Oladap she's nempura Ashnong panyong celebrate Oladap she's nempura Ashnong panyong celebrate Kaway kajing mo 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 Wait,
away catching mud. We are. Go away catching mud.
Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.